U Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh u la pyntip ba ka sorkar jylla ka la pynbna ïa ki lai ngut ki dkhot jong ka Advisory Board hashwa ban pyntreikam ïa ka aiñ pyrshah ïa ka jingdih drok kaba la tip kum ka Prevention of Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances lane PIT NDPS Act 1988. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Paul u la ong ba ka Advisory Board kan kynthup ïa u nongbishar uba la shongthait u Justice Shivaji Pandey kum u chairman, ki nongïasaid aiñ ba la rangbah u Bah N D Shullai bad ka Sharing Yangi kum ki dkhot. U la ong ruh ba da ka jingthung ïa ka Advisory Board kan pynlah ban pyntreikam mardor ïa kane ka aiñ. Now, we waited for and got the confirmation of Honorable Mr. Justice retired Shivaji Pandey. And on the day that he gave his consent, because we would need somebody of that stature, a retired High Court judge, to agree to be chairman, that then you can fill up and constitute the board. It could have been a one-member board, but then to ensure and reiterate our commitment to human rights protection, we made it a three-member board.